hatu don ka bamla baru belai kene kalong ga jikli ka bang akwa ban kli fi hagane ka por ka bamta dan apreng jong fi oi pi ong ngatip bo bleu la ban le lo ke baro henry mentah ba pi kendu ine ke jing ka jingim pi kendu ya kene ka jing ya kendu shisha ka bala khim khat jong ka jingim pi sngo kum bateng teng blei la ban le halor kene ka jing ka ba pi don nah kan ni ka singi kwa abni alam fi na ka tin ka jong blei ba kata ka long no Jeremia kan long ba lai pu ar ka khot arpun reu arpun yo ka tin ka jong blei ka ong kum ne anda kum ta lawan ka tin utrai hau Jeremia ka da ong hakmi ngalong utrai u blei ka do baro don ka bamla bat nga kata ka dei ka tin ka ba u blei kren u ong ngalong utrai u blei halor ka do baro u kli yang abad ya pi ong hatu don ka bamla bat nga hatu don se ka ba ngamla ban le hatu ka don ka tak ka bang ngamla akot borsho ya ka bang ngamla ka tin ka jong blai ka ong shai hatu don ka bamla ban nga nget bo blai ula ban le pi don ka jing ka ba kumno ka jing pang ka kumno ha ka jing kendo ka jong fi ka jing tengko ka jong fi ka ba kumno u blai udon ka bor ban le ki kamba ban pelat ya fi na ke jing ban le fi ya ke ka ba fi modur ya ka ba fi mla ban perkat ya ka ba fi mla shisha ban puson kata ka de ka ba blai un le ka jing ka jong fi ha ka ne ka sngi ka ba menta ha ka ne ka por ka don ro ka ne ka testimony ka ne ka jing tho nau ne samla kumno ba blai ula le ka kamba ka jing ka jong ma kwa fin sha score ne ka tin nganget ba ka ne ka jing pla shemen sim ka ne ka jing kendo ya ka ne ka jing pla jong ne samla kan dalong ka jing kerku ya pi baro ha ka ne ka por mta sha score ba ya ka ne ka jing pla tengamla kham da pen pau ka jing songu yu blai ula ple kum ka ni galan wa apreng ki jing le jong ka jing teng happy giwan ki jing songu kum ban kelon no andre utrai onum te ka bani kong kan no adap jing komen ka bakrao nga aingu yu blai la ai ngi shekri jong blai pastor bante pastor maulong bomjuri kong sunita bat kumju baro ki khun ki jong blai lumlang nga por nga nget kan long kat kum ka jing alam ka jong min sim khun ladang anyo ki jing pha ka jong blai ladang anyo ki jing ka jong blai bat ka don go ki jing rwai ka bagi nong rwai ki ong ba ya ka jing ka jong blai ladang ya nu jor ba ka ka duriau ka balong kum kasia bat menta ni shim mi ki tanat ding ban long ki khulom le ni pan tho bat mentang isim ya kan sahid meneng ban long kum kata kot sada larang isdang ban tho ya ka jing ka jong blai isdang ban tho na bam jukut wat kata duriau kala ban rangat no kata ka de jing ka jong blai ka bangi gibring ngimla ya ka ban sotu ya ka bangi ngimla ban sempang wat ngaru ld ngamla shu ka ban sotu ban sempang ya ka jing ka jong blai hoi ki don ki por ki ba ngasong kum bangan urno ngasong kum bangan kelon no rekum kata ka por ngakan mau hagi ki por ba don hapdeng ka jing pang ga bajur nama nadu ki por ki badang red hadukat kani klem man monta ka jing ka jonga kalong bet ngayat ning bagi jing ka jing pang bat kala day yang abangan let no nang ni selak hendo kham tam ni ar hajar khat ar ngayo ka jing pang play snam bat chi snam kan thi shumi bit ka snam na khatien shumi bit ka snam na khmut bat kum ha por ngong ngam don shu ka jing kermen halade bat kum ha por email ong ngap shu it shu pen bet yalade ngam tip shu ka e ka banja ngasuang long kat balong jakat baja try me tip ame ngam tip shu ka ban le ki breu ki wan boro oih kamera ladap di ki breu sudah ki wan ban pej ya ban ngolem ya ka jing im ga jonga te kum kata por kat no kata men sim jonga pendap ka jing subsi nomor kat tu ki por ki ban shwa ngadei we na kita ki khun samla ngaju etem ngaju arwai ha ka yeng ga jong blai re ba kum kata ka por ka jing panggawan kata banganang jan shu blai kata ki jing ki nang wan re kum ta ka por ngalong kambentoy yang aman syakri utrai kata banganang syakri ublei kata bagi jing kinang wan ki don ki por bang ong nganang ni syakmat ngam kwa shu ban lek sigi jing seng ngam kwa shu ka ban duai hanre ka jing ki jong trai ka pat scam ya ka jing go jong hadukat kani klemat mementa lele bahasa ka jing go jong ulo pen yang ulo pen khia ka jing pang jong bat kum hata por ngakan mau email yong shu pen kre be la jong yang shu pen kre shu it be la jong ta kum kata por ngasong bangam don bor shu ld ngakan mau habu Abraham ulet ban kenya yalau jong khun u Isak haulum moria hata kapor u Abraham ru tip shu ka ban le u khun jong u kuli shanu taulang brot ban kenya rei u Abraham blei un sa ai u taulang brot ban kenya rei kum hang ni kapor ngim tip shu ka bangin le rei kum kata kapor bang ngim don shu ka jing kermen rei kum kata kapor ka bang ngim sola shu kum kata kapor u blei ule ki kamba ulong u blei jong ki kamba wa pedang kijing kijing le kijing duk kijing kerdu kijing tangan lene pila ban long ki duna kijing puli kijong pi
ngakan mau ki por ba mensuaru ngade way ni ki ba mau baduna kata jing start kamtam hakajing puli po school ya ka science ba ka maths nga feel ba Henry utrai pendan buram yang ngamju pas hadu nganali kelas it dia kata kapor ngalong shit rem hau trai shua bang niyo kata jingpang ngalong shit rem hau trai te kum kata kapor ublei pun kup yang awangan ai ka jing stan ngakan mau Solomon abu Solomon ulapan ya ka badai ka mat jong blei ulapan ya kata jing stan Henry ublei kur khu pa yu sa artli ka jing kur habang inang ban pan ublei ngi pan ya ka badai ka mat jong blei ngiyo pedang kata te ka ju kapor ublei ula kur yang kapor mengarang don kelas it ula ay nga kajing start but nadu kelas 8 nga sedang banwan cakamat mensuang feel bet kelas 8 ngawan balai nga kan mau ngalapas ya ka maths ya ka science but kino hikai ki nga video kuna oba start ba kumni kumtain re nga ha ju por kan nok nga sole ran hal ka jong mensim namar mensuang de kuna oba feel bet re ka de ka e ka bo blay u ay nga taka jing start te kumju ru kelas 9 nga sedang ban kiu ka position but hapo kelas 10 nga mat ya ka jingpang ka besir kai ka jingpang hadu kino hikai ki lawan pet yang po iyeng namar kata kajing pang bajur hadu kajing thia ka banga thia kala along thlio namar bala thia palan renga aingu ublei kam don ka bet sur pan renga aingu ublei kum ha kata kapor u ai nga kata kajing ai e gejong u bakum no bangla ban yeng na kam ta kajinget ulong u badai hok ban yo ka buram ba kajing hero ho nadu snem ar hajar khandai kan ma hoi por sedang ban sim kajing pen baptis hari kata kajing sim pen baptis ngadang long khna ngampar suthu kai gajing pen baptis tang basu long shong shit kum tu para khna ngi shua lej o ban pen baptis hari ngampat so thu kai kata gajing pen baptis ka basisha hari suki ngan sedang ban so thu sepang gajing pen baptis sedang ban puli kitin ke jongble bat kata bang adang ngam kitin jongble kata ki jing ru kinang wan gajing go jonga hari kum kata kapor ublei u ai ngada gajing ai bangan ya nakasingi sakasngi bangan ya nakapor sakapor bat kum kata kapor bangapang ngong ngamdon syu gajing kermen hari kata kapor ublei ule ki kamba wat kino hikai baro kilas ngolingo kyong ngamdon syu gajing kermen namta jongpi adu bang khamtho ya ka selection hapo ka class 10 re da gajing ai ga jong blei ha bang lip ban tho ka exam matric ngakan mau hap kiu hadu sejrong ime hap syu halam ngas pat kumni ime ialam yang ngaspo third floor ngap an syong te masen point ta ka that kan ka sedam ngamla syu ban breed ngamla syu ban ring men sim ngong tip ngan la nang mla syu ban tho renga syu duai kata kapor syu ban plead question paper ngang syu duai hu bleng o atrai ngam tip syu ka e ban le hatongan tho nang nai tho syu ngam so la syu ngala kenyu bro sinyang la syu push app rekom kata kapor ngang syu tho ra tho syu pan ka jang e ngong tang ban pas trai bat ha kapor bang yo ya ka result hapo metric kapat ka men sim ngayam ngam sim la poi perkhat ngalit school tang lai banai ngalit school tang lai banai dan manum ro pen rekod yang han ringawan ka first division utrai ulong ublei joki kamba bat ula ban le kamba ya pi mentaru ula ban le pidon hap dang kijing pang pidon hap dang kijing sitam ula ban le ude uju nen mentah hadu ki bam jukun ulong u alpha ulong u omega bat ula ban sinai kijing pang gejongi bat kumta kathama kampat kun tengong atrai ngakwa ban le science ki ong hayeng em le no ka ans ngong em namar ngade ubri bapang at least ngandep tang BSc ngan yo kamno ngakren na kajinget hata por ayu utrai ong yero utrai bang layo ban science te dedep nang tu pan ngawan sakat kelas 12 te nga feel bet hagini ki test nga feel bet ti don iwi inoi kai physics nga leban pi te bhabi pi drop no nga balai mis pimla te filap mit kapang pin krek kor ru pimla te nga kwa palat te mis bangan pendep ya kata BSc te yang tu apiar te kata selection ru nga apiar nga syabat hi te exam final kadon ko subject ke physics nga khamla physics ngal ayam nga ngam li tho shu chemistry ngam li tho shu nama ngam don hup shu apakah physics nga khamla te ngam tho shu tamba kadon hapo min sim ka pasiaw ong li tho da li tho nga li tho te nga aingu uble ham nga li tho ngala ban pendep lot iki pepa baro bat ha por bang layo ya ka result nga shu jaw biki umat katut ke min sim fitip ngayo kan 0% ubriu bapang ubriu bam don hup shu ngayo nyo pu R% hapo ka 12 science udah try ulah pendan buram yang kerten ke buku jong bat hadian kata ngalit puli no siapo Deradun dengan lalit sete siapo Deradun sete ru mas lek khanglat hi hapo jan berniat ngejan ya kendu ya aksiden kalau adon kejing khanglat ring am sutu kata ubli sya yang abang lit puli sabar teng ngalit mga kwa pendep ya kejing puli sabar tededep hantu pan ngalit sete nga supang lit sim uniform ri idan ti balik pan nga da nga perkhat mentang so syutia namar balai haban ba nga
kiu situ sport second floor iba yang ngabali shime kata uniform ngamla ngali puli tang sau banai ngadon ngas thu kam dei kaplan ke jong ble ngawan phai no nang tei ho ki parlok ki don ble keren ngap beli pile bi kum ni te sakawi ru ka dika plan ke jong ble ngas thu ble sya ngana mangana le chete sport chavar ki kena enjoy kajing enjoy namar ngimi nang ni ki ong ipelong kajing sang re da poi chete ki em hakabam ki em hakadi ki em hakashat hakakemen ke soba kim ju poi tikana sa kelas relasi ubleu la i ke jim jonga la dang don lem satu mero pentip kata reng aingu e baro ubleu de penyat lut yi kita bat nang tang awan no sport silong nga puli no po sing atnis bang pendep ya kajing puli ante kata por kidon na pleng joki ki ong ba kidon kaman drop no namba film la bang sutu el jong ngam so la shu da bor la di kadon ko ke subject le kala de ka semester ka ba khadu hi poi ni po anjali ngla telon tengam la shu ngala shu syong tu po traffic adu tu traffic lo nga bale ba filong mi pisopang ne ong ngapang kan ngadon exam ong le no pen pun image hi ong em na phone kidon gitu ki parlok ki jong apat ki ba elit kelas lang kita ki pen book kali nga ngalit tho ya kata exam but daga jing aingu syayu blei kata ka paper ka banga kalon hang ta po surok blei ule kamba ka kamhe pen ban ye kita giwe ki paper kat no ngas dap daga jing songu ka jing dokumen ngandel ayo kan ka result jong kan ka honors paper tengawan basau ngayo nyo po persen hakap chemistry na po Saint Anthony's College but ublei upen dan buram sya ka jing jonga ngaso daladi ngamla syu ban klem ai kata ka buram ba ka jing ro syu try ring aingu u try mentau try ling ba jonga ublei ya piru un kerku ya kiju kijing kerku piso ko bam dan borsyu piso bapi la kut lat kijing ko jong pi henry hau try baro kalong bala ke baro hau briu kalong bamla henry hau try ulong ubala kat nula le phai kijing jonga ngam la ya kaban chu set haladi bat nganam sole rain ban plai ka kerteng ke jong try namar ulah pen im yanga ulah pen khia yanga amen amen hallelujah ngangai la dau blei ula ban le ki kamba nam tau ni samla ba leban ula ban le ki kamba ro ke jim ke jong pi compare pi tolot kat no pi swai kat no pi pang kom no la ne pim don kata ka jingla ka jing kot bor re blei jongi ubangi shakri u de blei bale ki kamba tadeng ta khmi lenti no blei ki bakrao khmi lenti ki ba pla ka ting ka jong blei ong jeremia lai pulai ka khot ka balai gong ta khot ka pat inga tengan sngo ya pi bangan pni vi ki bakrao ki ba ka ba fi film tep ublei ongan pen kata ke ka ba crowd kata ke ba ya ka ba film la ban mudur ka ba film patju perkat ro ngan le ya kata ken utau de ublei jongi ubangi shakri dan ngai utrai ka khu fi ka ne ka por ka kwa ban dwai nam ta jong fi ngin ya dwai ha ka ne ka por ka menta try nga aingo eme ko pa me de ublei bale ki kamba don shibun ko try ki khun ki jame ha ka ne ka por ki ba don kam ya ka kamba aga jome ablai try nga de dwai nga de ka khu I wei pi wei ko try ne ka por la da me la ban le ka kamba an dai balaban ka try kan long ro kon ra try ka kamba alon ki khon ki jome me de ublei wam jinyo shiliang khmat no ublei bale kumju ya baro banga da nget ko kan ra try me de ublei ubam dan ki ka bamla ban me hame ki baro ki long ki bala but try hoy ki bamla hau breu ki long ki bala hame ong ki tin ki jame try ne dwai nga ka khu ka try ye ni ki khon ki jame ki nya da ka jinget ki nya ko try da ka jinkermen ki nya da ka jinkmi lanti da ka ba shania lot ame but ke go try ka ba ki don kam go rat me do blay try ban ai ka tin chme gong to pan on sa ai tiet sa play to fin wat fin sa shem ba ka long ko ta go try dan ki khon ki jong me ablay ngai me da ka khu ki ka ne ka sngia ka teng ka jong ji su nong panem amen but amen ngai try nong ka khu fi nong ai bor fi try hi nong le ki kamba ka ji im ka jong fi up karmen no try unum ple ran bo kho fi ulong ka jing rap ka jong fi un pa ka jing rap na ka sayon na ka jaka kan tang ka jong un pen chat bor fi ngin saya sempat kublai shibun pila an phone fidan kam jing dwai pila an wan ro shikani ka office jong ka partner hang ne opor nong thamai nong kriam try nong ka khu fi kublai shibun amen